Te kane hi lehse ngam kynnoh than tang ïa ki pulit bad ka dei hi na ka jingbthah hi jong ka sorkar. Bad lada ka sorkar hi kam ki baroh, nga tharai ba ki pulit ruh kin ym nud ban leh khlem da don ba bthah na ki bahalor. Te bad sa kawei ruh nga kwah ban kren hangne ka long ba ki pulit napoh jylla Meghalaya ka jong ngi ki shlur tang ha ka jaka kaba kim dei ban shlur, ha ka jaka kaba ki dei ban shlur ki kynran dien. Balei ka jia markongpong hangne hapoh ka jylla ka jong ngi? Hynrei ha ki khappud, ha ki khap border shu kynjah jar jar. Shah pynïap haduh saw ngut san ngut ha kajuh ka por bad ha kajuh ka sngi bad ha kajuh ka khyllipmat. Hynrei na ka liang jong ki pulit napoh Meghalaya ka jong ngi ym don uwei ruh uba nud ban pynphai kylla. Bad na ka liang jong ka sorkar ruh kam nud hi ruh ban ïaleh pyrshah bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei para jaitbynriew, para doh para snam, ïa nud ban ïaleh pyrshah. Balei ka jia kumne markongpong? Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ki paralok ki parajor kiba ïeit ïa ki jong nga, kiba ju kyrshan, kiba ju support na ka por sha ka por ha kane ka channel ka jong nga. Te nga kyrpad ïa phi kito kiba dang thymmai, sngewbha subscribe ïa kane ka channel jong nga Blai Kyrteng Siam Marsing, khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba nga upload thymmai na ka por sha ka por. Te ha kane ka por paralok nga don ban kren lane ban pynsngew sha phi ki paralok ki parajor. Namar kine ki don ar kynhun. Don kiba pyrshah bad don kiba kyrshan ïa kane ka jingkhlong mawshun mo. Te hynrei nga kwah ban ong hangne ba kine ki jaitbynriew Khasi Pnar ki jong ngi, bad don katto katne kiba kita ki bym pyrkhat shuh ïa kata ka lawei mo. Ba lada ki ïoh tang ïa lade kaba mut ba ki la sngewbit, ki la sngewbiang. Lada ki ïoh jingmyntoi ïa lade shimet kaba mut ba kin ym kheiñ shuh ïa kaei kaei kaba ban ktah ïa ka imlang ka sahlang. Ki thom beit naphang. Te nga shu kwah ban kren hangne ba ïa katu ka jingleh jong kine ki pulit, ba na ka por sha ka por ki pulit napoh kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi ki shait long hi kumto, ki shait man hi kumto. Te kaei kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba ki paidbah kim dei kita ki lehnoh, kim dei kita ki nongshun. Te balei ba ki pulit ki hap ban pyndonkam da ki tear gas ban kawang, ban siat da ki tear gas mo, ban pynshitom kai ïa ki paidbah jong ka jylla. Namar ba ka rukom hi ki pulit, namar ba kane ka jingleh jong ki ka la pynkheiñ aiñ lypa ïa ki, namar ba kam dei kata ka lynti kaba kin leh ïa kum kine. Peit haba nga ïohi ïa katu kawei ka longkmie bad ba don bad i khun. Katno nga dap da ka jingsngewbitar hangne. Namar ba balei, lada jia ei ei ïa kitu, ka sorkar hi kaba phah ïa ki bor pulit bad ka sorkar hi ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar ba kine ki jingjia ki shait jia ïa kiba pyrshah, ïa kiba pdiang, ïa kiba kyrshan. Ym ju don kata ka jingsiat tear gas ïa ki. Bad kine ki liang, na ka liang jong ki bor pulit ruh kim don kata ka jingïaleh pyrshah bad kita kiba support ïa kino kino ki company kiba wan nabar. Te phi la sngewthuh shai hangta ba kane ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba ïeit mynder, kaba ïeit ïa ki khyllah jait. Phi la dei ban sngewthuh shai halor jong kata. Hynrei ngi pyrshang ban wanrah ïa kano kano kata ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ka jylla. Ngim kwah ba ïa kita ki mynder, kita ki poiwir ba kin ïoh ban trei ban ktah, ban trei ban ktah laitluid hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Hynrei katba ngi kita ki trai ri ki trai muluk, ngi shu im kordit, ngi shu im jynjar. Nalor ba ngim ïoh ïa kata ka ïa ki kam, naduh ki kam bapher bapher, bad soh ïa ka bylla ka sngi ka jong ngi ruh la shu wan knieh da kine ki mynder. Te hynrei don pat na pdeng jong ngi kiba ki dei hi kita ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, kiba bit ïa kata ka 1000 lane ïa kata ka 2000, 3000 bad ïa kata ki 5000 lane ki 10,000 na ka jingshah pynbam, na ka jingbam pisa jong kine ki mynder ba kin leit ban kyrshan ïa kano kano ka bynta. Te nga ngan shu kwah ban ong hangne, baroh u briew u donkam ïa ka pisa. Baroh u briew ngim lah ban ong ba u briew bym lah ban bit ïa ka pisa. Tang ba hynrei kata ka jingbit jong phi kata ka pisa ka don ar bynta. Bad ka pisa kaba phi trei hi da ka met lade bad na ka umsyep lade, ka ïaid la ka jong. Bad ka pisa kaba phi shu shah pynbam na kiwei pat ki briew, kata ka dei kaba phi bit tyngka bad phi rhah spah. Lada phi ïoh jingmyntoi ïa lade, phin ym kheiñ shuh ïa ka sang ka ma, phi la shu tur na phang beit. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi paralok hangne, ba kine ki paradoh ki parasnam jong ngi ki shait long kumne lada ki ïoh jingmyntoi ïa lade. Kim pyrkhat shuh ïa kaei kaban, ïa kaba nangne shakhmat. Ki shu ïaleh beit na phang. Te haba nga peit ïa katu ka video, haba nga ïohi ïa ki video ha ki rynsan social media mo, nga dap da kata ka mynsiem ka, da kata ka mynsiem lane da kata ka jingsngewkhia bad da ka jingsngewbitar ruh ha kajuh ka por. Ba kine ki pulit nangne napoh jylla Meghalaya ka jong ngi, lada don kino kino ki jingïakhih lane ki jingkhang pyrshah ïa kino kino ki mat lane kino kino ki bynta, lada don khyllung khynnah ruh ka kim kheiñ shuh, ki la shu siat beit ne ki tear gas. Kim don shuh ïa kata ka jingtip lem, ïa kata ka jingsngew lem, bad kim don hi ruh ïa kata ka akor ka burom. Kine ki pulit kiba leh ïa kane, kiba siat ne kine ki tyndong lyer pynsat khmat ïa ki paidbah mo, kiba don ïa ki khyllung ki khynnah, kaba mut ba kine ki wan na kata ka longïing kaba ki kmie ki kpa ki khlem sneng bad ki khlem kyntu. Lane ki dei ki briew kiba khlem jabieng hi ruh ha kajuh ka por. Tang ba kin kumno pat ki ïoh ban long kum kita ki pulit, ngam tip na kaei ka daw. Lane dei na ka jingpyntha jong ka sorkar, ïa kata ruh ngam lah ban tip. Ne dei na ka jingduna ka jong ki, ïa kata ruh ngam lah ban tip. Hynrei haba ngi long kita ki pulit, kynmaw ba ha phi ki pulit mo, da kaba burom ïa phi, phi ruh phi dei ki nongtrei paidbah. Te phi dei ban sngewthuh shai halor jong kata. Phim dei ban leh ïa kaei kaei kaba ktah ïa ki paidbah. Te kane hi lehse ngam kynnoh than tang ïa ki pulit, bad ka dei hi na ka jingpyntha hi jong ka sorkar. Bad lada ka sorkar hi kam ki baroh, nga tharai ba ki pulit ruh kin ym nud ban leh khlem da don ba pynthah na kiba halor. Te bad sa kawei ruh nga kwah ban kren hangne ka long ba ki pulit napoh jylla Meghalaya ka jong ngi, ki shlur tang ha ka jaka kaba kim dei ban shlur, ha ka jaka kaba ki dei ban shlur ki kynran dien. Balei ka jia markongpong hangne hapoh ka jylla ka jong ngi? Hynrei ha ki khappud, ha ki khap border, shu kynjah jar jar. Shah pynïap haduh saw ngut san ngut ha kajuh ka por bad ha kajuh ka sngi bad ha kajuh ka khyllipmat. Hynrei na ka liang jong ki pulit napoh Meghalaya ka jong ngi, ym don uwei ruh uba nud ban pynphai kylla. Bad na ka liang jong ka sorkar ruh kam nud hi ruh ban ïaleh pyrshah bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei para jaitbynriew, para doh para snam, ngi ïa nud ban ïaleh pyrshah. Balei ka jia kumne markhongpong? Paralok ki parajor mo, khamtam ïa kine kiba dei ki pulit, lada phi ïohi kane ka video, nga kren da ka jingsngewkhia bad nga kren ruh na bynta ka jingshisha ïa kiei kiei kiba ki leh, ngam sngewtynnat, nga hap ban kren. Wat lada phi sngewrem ruh ïa kata, ngam don jingtip ïa kata. Tang ba ïa kaei kaei kaba ki leh, lada ngam sngewtynnat, nga hap ban kren. Namar ba ka rukom jong ki pulit kam nym dei than eh ban shu leh katba mon. Namar ba ki don ki aiñ ki rul, ki don ki lynti kiba phi hap ban peit kaei kaba dei ban leh, kaei kaba ym dei ban leh. Bad ka rukom man jong ki pulit hapoh jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, lada kim lah ban tem ïa ki paidbah, ïa kino kino ki jingïakhih lane ki jingpyrshah ha ki bynta bapher bapher, ki la shu pyndonkam beit na ki tear gas. Te nga ngan shu ong hangne ba ki paidbah hi kim dei kita ki lehnoh lane kim dei kita ki nongshun. Lada ki ïakhih ne ki pyrshah ïa kano kano ka bynta, ki dawa ïa la ka jong ka hok. Bad ka sorkar ka dei ban shim ïa kino kino ki sienjam ban pynbeit, ban pynbha lane ban wanrah ïa kata ka jingïatylli hapoh jong ka imlang ka sahlang lane hapoh jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te hynrei ka sorkar ruh, na ka liang jong ka sorkar ruh kam don kum kata. Ka sorkar ruh da kino kino kita ki company kiba wan nabar, ka sorkar ka la shu ai beit naphang. Bad kine kiba support ïa kine ki mynder, kine ki company khlad jait ruh, kine kiba la ïoh bainong sngi, kiba la noh, kiba la ïoh tang ïa lade shimet, kine ruh ki la ïa shu ïa support beit khlem jingmut, khlem jingsngewthuh bad khlem jingsngewthaw. Te na ka liang ka jong nga, tang katne ki kyntien. Te ngin sa ïakynduh pat next video. Khublei shibun.